ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka 3 Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise Kaway ka Samla nagathain Ribhoy District kala long kum kaway na Jingrwai ka bapaw ba ha ka jala jongi kane ka Samla kala tho bat kala thau sur bon tli ki Jingrwai ki ba yayo ba menta ha YouTube katto katni na ki Jingrwai ki ba kala thau ki Kynthoh ya ka chithi tang mapi shiparalok cha ka thong ka ba dai ki Jingrwai ha ka tien phoi bat ki wei pat kani kadai ka Kyntiewlin maupniang nagashnong mautonom Ribhoy District ka Samla Kyntiewlin ka don sangut shipara bat kadai ka khon khatdo jong ikong Kerlinda maupniang baruba Besterlan Karbani ka jusngo tanan ban ruai bat ban tem gitar nado bakadang don news nem karta bat kalong kumni menta dai Lyngba ka jing ai men sim jong ki kmi pa jong ka bat kinong hikai jong ka Shua bakan kelalong kum kanong ruai ka bapaw ka Samla Kyntiewlin ka jusngo tanat ban ruai haying mani ka jusngo tanat ban simenta haki rensan ni kop ruai baper bat kalaya simenta ru ha ka Megalaya Got Talent habaya keren mat ka Batisi TV kalaya thu baka wei na kidaw baka lala ban khamle bha ha ka kamruai kadai Lyngba ki comment ki ba ki nongpet ki ju Kynthoh ha YouTube bat kala ong ba kam ju ngorem satia bat lada ki yaro ka pediang lada ki benru ka yele komno ban penbet ya ki jing bakla ka khubor ka ba khamsung tanat ka bang yo Lyngba ka jingi kren bat ka Samla Kyntiewlin kadai ba Lyngba ka jingi trailang bat ka jingi teli la ban yo so ubatiang ki Jingrwai bakani ka Samla kala thau kila kelalong ki Jingrwai ki bapaw Lyngba ka jingi trailang bat ki wei pat ki nongrwai kum u DJ Wanshan lembat ki wei pat ki nongrwai ki nong thau Jingrwai kum ju ki nong thau sur Nadu lingkong kisngi pitaba kumjing shai kasngi habang apet yapi men sim kakmen happy jing in a share Kublai pi baro ka keteng jonga kalong Kyntiewlin maupneng bat ngasyong ngasa hamau tunum nongpo Ribhoy District bat ngadei iwei ni kinong ruai ki bejirwai ki jirwai kasi Sunok datu ya ka step to me Hagik matyonga to one tree no ki yo chinna agi ni watch it ka chi thi jing kermen wan hama hagi chkur on wan ra weta dagi juban sia juban rupa wa bin krang nun yes ngao yong na Ningkong eng aingu eu blei u balapli ke lat klenti ban poi syak keduk kan klip mat bat ngasdang ban ruai nadu perbangadan news nem karta te kajinget enti kamlong ka basuk ngi ngasdang ningkong ban ruai hayung mani te nang tangi ngaruai hadin ngaruai ngayok ki ningkong ngile competition baper te nang tahi ka kumna ban ong karensan mo nagata we karensan shkoi pat tega jengit lenti kalong kumta adu ban dapoi hadin ka kawarensan ka behetam ka bang yale ka dei ka bang adan ka dei ka Michael's Got Talent tenang nang turu ngam syam sangi kata ka jengit lenti ha ka kamruai ngayat nga tho ki Jingrwai nga shna ki Jingrwai kat baki kat kalat ka bapli nga le be kata ka e ka bang asung tanat ban le
Haga jing sedang te kalong kum tahi batrikam ni ngarwai. Hang ngalong tenat bah ban rai bang atrikam ni bang ayat lenti ngalai syai ru long syu tenat ban kan ut ken. Te kalong kum tahi haga Jingrwai te la long dayat lenti ru long hi ban rai. Te datrikam ru long hi ban rai kata ru long kum ka practice dong ba practice ya vocal ma kum baki ang kitinong way. Te kum tahi persyang ban practice te nang ta ban practice ban song ban practice baka gitar ru ka dan hi te dan de kipor ha jing practice kumba no sting kanta ne shi kanta long ha ka jing sngu tenat ken ka song ha ka jing sngu tenat ma kata por practice ru nong ya le ko khun ka ringin yang joi no menta kapor kam ap ya phianga khino shama dan thma kersiu ya ki wei ba kin khina jinglong rau hala ka jong ka ri ban kre la wai lasti la sum jing e ban ra ding khong kin tiu ya ki wei parari ban pin pusha ka thong jing e wa no mai la wa la ki nga syai sengap bahas silindian mensyua silindian te ibalong kumnon ong i ai men sim ken inspire ma te nungkong te nga syai sengap bahas jerai silindian nang ta gitu ki Avril ru de we na kinong rai ki ba kumno ba ai men sim ken long ban ai men sim ban hikai ban hit u khot ne u kimo hai na mar long hai u long bahai ken te tina gitahi nga yo men sim ban rai nga pediang ya ganu ka feedback mo kamno kinong ya ka comments ni ka feedback ke ba ki video ki nga hadin bang ladap rai lo nga pediang da kadai ka if it's negative or positive ken da kadai ka ba bhane ka kumno mno ru long nga pediang nya kata te long da ki ai ka comments ka ne ka jingkran ka jongki ka ba nga sngu comment ba ki ong ba pihak ban le ba shushu ken te ya kiba keren kumni kumtai ru nga namar bangat tip ha nga bakla ladi baki ai kata ka jingkren ka ba pihak ban le shushu te daki ong ish sngu tenat ru kidang daki ong kumtaru kila ai men sim te yo men sim ken ha baki keren kumta ha baki dala dep rai kumtu ki ai men sim nga sngu tenat baki brio ken ki long ki keren ha kata ka rukom baki dang ai men sim nga bangan nyat shushu chakmat lenti kumshi paralo kijing ya mai kijing ya nya kiwan kinlen kila tam ha ka spok telite kumtahi hadu mentahi gidang kabahit te kadai kachiti kaba i produce kong simi kong tiang kaba dei ka promotional video jong ka film kaba ile kong simi iba dei director te nang bat ka tang mapi kataru ka video te ipen produce i kong simi kong tiang te ka video te ile ka music te ile i DJ Wan Shan ting ya trilang kumtahi te ka bahit te ilong kita kila ai ka music yang te ngasu tip ke kamram bangan hab ban tau ka sur bat ban hab ban thok ki lyrics tang ta catching it jongi kawan rajing kermen hadu kine kiski labun kijing ngemat hajing yan lenti henry kijing pular kinang skempat pi ye kong simi ka dei lang ba i DJ Wan Shan ye di DJ Wan Shan ro don naki social media kan ni Facebook Instagram te ngasung tenat mo ban sngap ki Jingrwai jong di Wan Shan ngalong nga day we na kita ki fan ken menshwa nga syai sngap ba joy di Wan Shan te ngasung tenat ki jingtem ki vibes ki bawan ki long ki pen khit ken te nga ma ka jing long kum no ka like a dream mo kum ba ki ong
ban ya collaborate kan but I wan shan te hadin kata galong kata jing collaborate ke jing kwa jonga te gede na I hi banga itu I kong simi te kum to ki ong ban le kata ki ai kam ban le ban ong ban le kata ka film jonga chiti te kila pediang nga like way ki ong welcome to Evian Productions te kum ta hinga pediang kam ka bi ai te di na kata di Lyngba I DJ wan shan ngi kindu I kong simi wan self compose te kila bun hi kila bun ba tang ba ki ba penmi pada ki long tang tu kat ni ken ki kum nong na kum ka tang ma phi hi ka way nang ta ka ba men ha kani ka badang shi release shan ka de shi paralok ka ta ka de ka na ka LS production LS imle ka de production jang I te yar wailang ka de collaboration hi te kidang ka cha ka thong ka tur ki de ba ka de ji ka win ka Jingrwai boy kan ka bang ya le rengkat lang ba ita I ba de shi bahyin tiki la dan ni ka tu kat ni ki Jingrwai English ru ngatho hi tang ba ki don ki ba la pen mi tiki don ki bedang don long ki bedang pentrikam ki lang tang trikam kan ha ka YouTube channel ka jonga nga ai kerteng Kyntiewlin mau pneng hi te pila ban wat ha ka channel jonga nga bu ki Jingrwai ki bangarwa jong ki we ong covers mo mi shirai covers kum to te ngarwai ki bon ki Jingrwai ki original ka don hi ka we ka pang ngarwai ka de kata ba de ba collaboration but I haki te kata nang ta ka we ka de ka traditional ka banga thau hi ka de ka Jingrwai tendrai ke bangarwai live ha Michael's Got Talent Kibana mi ngi na sep ngi Tolong klan ha ka bor perkhat panya daya kari khasi gandu jat klem mangam ma phi ai ngu ya ublei jingkur khu un the se amano ban long sakhi ya ka jat bun riu khasi ban pen pet ki khamad baniya kebansawan ka projek ki bang hidang elek menta kedai ka we ka ba I mo I Augustine Kurba I ba syat produce ki music gitu te long I phone nga ban elek ka we ka project ba ita ki parlok hi I ban te next project ka de kata ka Jingrwai ka ba I men sim hi te kadai ka next project ki bang de ya railang bat I lili ka music ba yelek lang ba I DJ Banshan habang apet kat badang mi kisngi nga I ngasngu tenat ba baro kipen I la kasap ka pong ka jongki hakarwai ni haka shot ni haka shna ki video ni ban shna ki film ru nga itenat ba ki yami kan baro ba ki yami de ba kalong kumno ru bakim bakajing persang ka jongki kan ka ege ba ki don ba ki temu ban le kalong kumtakin bakin poisha ka thong ka jongki te habang apet nga I ka lakyo ki dangkyo haka ruai ni haka ege iru nga I ki dangkyo te nga sungu komen kin babaro ngia don kata kamen sim ba ngim kin randian kin dalong kumnu ru ngia kyo shakmat na ka jing sedang ka jongi kalong ka barit rei ka em ka jongi ne ka thong ka jongi kalong ka ege ka bahe kin found a hole. I've chased the pain, I've chased it all.
tate ka syong ka ting tang sipang ru la dap hi marba dakawan kata ka idea le ne ka jingmut ka jing perkhat mo banong ban syong tetem kita and nang ta perbatam kita kum tu kiwan ki kentien kiwan ting nang ta ka suruk kawan tang tu hi ting ka we ka Jingrwai ru la ban pendap te perbaki ai ka track ru ka syong ha ka jing sngo kum bagi ong mo ka feels kawan napo te kawan ka jing sngo ken haba snap ikatu ka jing tem la ne haba kanu ka bapis ngo hapo pitho kanu basngo ka basngo hapo ruai kamta te longkat kanu ka jingmut ka jing perkhat ka badan ka idea tho bat ka sur ka bami ruai long kamta te kalong tai ka shimpor hi dan ting shimpor ki sngi ne da kita yo ne da ki benai ting shimpor tang shipang arpang long kamta hi kata ka jing shimpor te. I've been lonely before and I was scared to let go. You came like a wind whisper in my ears. If I could reach up and hold the stars for every time you make me smile, I got a hold of you. Don't wait for tomorrow, do it all today. If tomorrow never comes, you never walk alone, I'll be by your side till the end. Close kadai tang mapi kadai tang kadai ka Jingrwai ka ba kalong ngasnguit ma ang na snguit ban tho ni ban rai ru sngutanat ban snap ru tang mapi ha kadai ka Jingrwai ka ba kumta kan ka ba ban sngo kemen ban sngo ta snguit nga Men sim ka men tang ma phi ban la ban ai jing tien tang ha phi nga shan ya ske dan la do nut baro ka way te kadai ka ba collaborate but Lili DJ Banshan ba itai aiban kadai ka project ka ba i le lang bat i Augustine kurba kata ka lyrics te ngila tholang nga tho lang bat i itai aiban te nang ta ka sur te ngila ngi shnahi ngisngap ka music ka baki ai te nang ta ngi shnahi berlangut bat i Lili bat i aiban te kata ka way te ngila depth tang ban le mixing mo kata ka way te kata te nga tho ka music ru ai Augustine kurba te ka bat nga tho bat nga thau hi ke kata ka Jingrwai te ka sung tanat li ban ya collaborate ru nomor ba shibuk de il ai music nga ngapat ngala tho bat ngala shna te de ba le hi marwe ru nga le shodak nga sedang na ka gitar te nga ai ka demo ban pa shna track te hapsiu kitu ba shna track bat long kata patrai marwe ka long kumta starting long ka jing sedang mut panong naga gitar tengah shna long ale demo record tang itu isun te nga ai ki music producer kan ki basna singtama tengah ai ki te ki hapsiu nga haban siu yaki kan tadi bangale marwai te collaboration pat de long ko ba DJ Wanshan ni rai lang ai ka music te nga le ki kentin ba kasur long ta Jing men ker hai ringkat bat phi para lo kushi para la jing jing jinjar bat phi dan shinta Yam tate bagalong ka perthai kamni bangim yo ma ki gigs na ne ki jakaban rai te ka kham hi te ka la shai pat ngim tip ya kata tang ba syukurmen ba in la ken tang da ka barwai te nomla ban kershan ne ban im ken long kumta de namar bangim tip mong yo khandiat ne yo shibun ya katam tip tang ba long besides singing te de ban the other job long di bandan skawi pat ka kam ken tingkong ngai ngu play ngai ku play ru i mei pa ki bala kershan nga na du dang ret akajingal inti jonga barwai kumju ru ikino hikai high school kam tam mei mes khat do i bade i we i baju kershan pet janga
ya ki bahaying basam kumjuru ki bahaying ki bayarap kan ki bayarap kum balik recordings ki don ke studio ti yarap pingang ta ki khot ban yarwai lang ai ban ya kershani iwe ai ku blai ki ya ki baro bat kumjuru ki perlok bat ya baro ki baju kershan yang ka message kalong ba kanu kasap ka ba pidan wat nom buri pide ban pen i ban ruai lani kanu ka kam le kai football ni shot ni le kanu mental ki lai bon ki beatbox ngta ki bashna music ki DJ nadong shidong ki la lut ki download kata ka jingsmo tenat bane kata ka EPP smo tenat le kami se chunga kalong ba baro ngidon ka thong ngi smotanat bane ka ega ba don hangi tenga ai mensiam but nga ai message ba le hadu ba pinda poi kata ka thong jong pi ka ega ba pikwa ban le ki wat la ki brio ki kren ne ki kren lai project lai pur kam ho ya ka jingi lenti ngi bun ki jingmat mo ngi osngo gani katai tang ba ngi diban fokus mo kung baong ban pulit jengmut hot ban yat bi kata ka lenti ka ba ni de ban yat ban poi kata ka thong